ki paidbah ruh ki ïa don ryngkat ha kane ka por katno. Te khnang ban pynslem ngan aiti ha u MP jong ngi ba un kren bad ban pynshai haba ïadei bad kane ka seng. Ha kaba nyngkong eh, ïeng ha kane ka por, kane ka step jong kane ka sngi kaba thymmai, ïa kaba nai nguh ïa U Blei Trai Kynrad namar ka jingdon ryngkat ka jong u, ka jingri ka jingsumar ïa nga, ka jingïaid lynti ka jong nga. Ha kaba long kumne kumba nga long, ki paidbah ba ïeit, ym dei da ka jinglah jong nga, ym dei da ka bor ka jong nga, dei baroh dei namar uta uba nga shaniah, uta uba long uta u nongpynim bad nongsiewspah u jong nga. Kum ka party ruh kaba dang 3 snem jong ka jingïaid lynti jong ka, ka long kumne kumba ka long ruh, ko ki paidbah ba ïeit. Nga shu kwah ban ïathuh ïa phi, naduh shuwa ba ngin sdang ïa kane ka party, ngi don tang khyndiat ngut hapoh ka jingïalam jong une u rangbah i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Shuwa ba ngin sdang ïa kane ka party, kaei kaba ngi leh ka long ngi phai khmat sha U Blei da kata ka jingthrang bad da ka jingangnud ïa kaban wanrah ïa kata ka nongrim Blei ha ka synshar ka khadar, ban pynbeit ïa kaba kynriang, ban pynbha ïa kaba sniew, baroh ban tei pat ïa kaba la jot kaba la pra. Ngi buh ïa kata ka jingshaniah ha U Blei ban ainguh shisha ïa U Blei uba haduh kane ka khyllipmat jong kane ka por kaba mynta, ngi i shisha ba U Blei um shym la ïehnoh ïa ngi kum ka party. Ngi don hangne uwei na ka kyrtong ka jong ngi, i Kong Aiban Daplin Lyngdoh Nonglait. Tang ngin ai ka jingthap kti ïa i Kong Aiban. Khublei shibun Kong Aiban. Nga ïeng ruh ha kane ka por, i paidbah ba ïeit, ong khublei shibun i rangbah iba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka por ka mynta. Khublei shibun ïa i chairman jong ka shnong Mawkneng, i sordar iba don hangne, bad ïa ka executive committee jong ka shnong kaba la shah ïa ngi, ai lad ïa ngi ba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka step hapoh kane ka shnong kaba ïeit ka jong phi. Ai khublei ruh ïa kine ki para ïakit ïabah ïa ka kam jong ka party, ïa kaban pyntyllun ïa ka kam ka jong ka party hangne hapoh Sohiong constituency lane na ka bynta ka MDC, ka Nongspung Sohiong mo, ka Nongspung Sohiong constituency. Khublei shibun kine ki riew rangbah kiba ïadon bynta ban pyntyllun ïa ka kam. Nga ïeng ruh ha kane ka por, ko ki paidbah ba ïeit, ban ong khublei shibun eh ïa phi kiba la wan ha kane ka por ïa kaban sngap ïa ka jingpynshai jong ngi kum ki nongïalam jong ka party ha kaba ïadei bad ka jingïaid lynti ka jong ka party, ha kaba ïadei bad kane ka MDC election. Khublei shibun eh ïa ka por kaba phi ai ban wan ban sngap bad ym don tang jaka ruh ban shong. Hooid, kine kiba ïoh jaka te, mo, nga ngeit katno ka long kaba biang eh ïa ki, hynrei ki don pat kita kiba hap shu ïeng shatei. Te shah shipor ïa kane ka jingpynshai ka jong ngi, ïa ka jingkren ka jong ngi. Nga ïohsngew ïa u kyrtong jong ngi, i Bah Banpyrkhat Nongrang, ïa ki kyntien ka jong i kiba nga ngeit ki long ki kyntien kiba mih na kata ka dohnud jong u samla rangbah uba don ïa kata ka jingsngewkhia, uba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta ka imlang ka sahlang bad khamtam eh na ka bynta ka kam saiñ hima sima lane kata ka politics kaba ngi ju ong kaba long shi bynta jong ka jingim jong phi jong nga. Kaba lada phi isih makna ïa ka, lada phi la thait makna ïa ka, phi la ong nga la jlep, nga la ngiah, ngam kwah shuh ban sngap, ym lah ban lait na ka hapan. Ka long shi bynta jong ka jingim jong phi jong nga. Ka synshar khadar hi ka dei kaei kaei kaba la buh beit buh ryntih da U Blei. Te kane ka step kaba mynta, ki paidbah ba ïeit, nga kwah ban kren tang lai tylli kita ki mat. Lai tylli ki mat, ka mat kaba nyngkong kaba nga don ban kren ka long ban ong mat jong phi ki paidbah ba ïeit jong ka shnong Mawkneng. Baroh lyngba kine ki kor jingpynsawa jong ka Sohiong constituency baroh kawei. Khublei shibun eh. Khublei namar ka jingshaniah ka jong phi ïa ka party ka jong u Prah, ka jingshaniah ka jong phi bad ka jingailad ka jong phi ïa u briew ba kum ma nga ba ïeng ha khmat jong phi, ba ngan ïoh ban long u shakri u jong phi. Ki kynrad kiba jied bad ki kynrad kiba ailad ïa nga ba ngan ïoh ïa ka ban shakri ïa phi hangtei hapoh nongbah Delhi. Khublei shibun. Ngam shym la wan ha kata ka por election ha kata ka shnong ka jong phi ban ong to kyrshan ïa nga, ailad ïa nga. Kaei kaba phi la leh ka long shu i tang ba ki dur. Ai nguh ïa U Blei u ai ka jingstad u briew phi. Ha kaba ngim donkam ban leit shano shano hynrei ha ki kti ki jong ngi ngi i, ngi ïohi, ngi ïohsngew ïa kita, mo, ïa uta u briew kum ïa nga, ïa ka party ka jong ngi. Bad tang da kita ka la biang. O nga ai nguh ïa U Blei phi lyngba kane ka jingstad kaba u ai u briew ïa ka ban long ka jingkyrkhu ban pynsaphriang ïa ki jingtip kiba kordor shaphang kum ha kaba ïadei bad kum ka election ka dang shu dep. Mano ba lah ban mutdur? Party dang 3 snem jong ka jingïaid lynti, tang saw ngut ki MLA bad ha ki constituency bapher bapher tang ki nongtreikam ruh ngim ïa don. Mo, hynrei ha kane ka MP election kaba la dep ngi la ïoh ïa kata ka jingjop, ka jingjop kaba ngi ai ka burom nyngkong hi sha U Blei. Ngim lah ban ong ba dei ma ngi, em, ka burom sha U Blei bad sha phi ki paidbah kiba la jied bad kiba la pdiang ïa ka nongrim jong ka party. Te paidbah ba ïeit, sa shisien nga ong khublei shibun. Bad kaba nga kwah ban kyntu bad jingkyrpad na ka liang ka jong nga ka long, ïai kynmaw ïa nga ki jingduwai khnang ba kum u shakri jong phi ki kynrad, nga sngewthuh tang kane kawei ba ka kamram ka jong nga kum u shakri ka long tang ba ngan shakri hok bad ba ngan pyndep hok ïa la ka kamram. Dei ne ym dei ne? Kaei ka kamram jong u shakri? Kamram ka jong u shakri hi ka long tang ban shakri hok bad ban pyndep hok ïa la ka kamram. Lait nangta kiwei kiwei kim don jingmut. Kata ka shuki kaba nga shong mynta lah ban ong ka shuki ka u MP. Mo, lada la ong i bah to ïa bah shong ma ni shuki jong nga. Ai tu shuki. Ai tu shuki phi ïa nga. Ai tu shuki nga. To shong ma ni. Shu mutdur kane da ka shuki MP mo ba pynshong ïa nga. Lada nga ba shong ha kane ka shuki pat ngam sngewthuh kaei ka kamram jong nga. Nga klet ïa ka kamram jong nga. Nga ong ïa phi, kane ka shuki kam don jingmut ei ei ruh em. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, haba nga pyrkhat ïa kaei kaba U Blei mo u la pynkup ha nga lyngba jong phi ki kynrad ban ailad ïa nga ba ngan shong ha kata ka shuki kum MP. Nga sngewthuh o ka long ka kam kaba khia haduh katta katta. Ban ong ïa phi nga ju ong paralok nga sheptieng, o nga tieng, nga tieng. Nga tieng namar balei? Kam dei kaba suk ïa ka ban pyntyllun ïa ka kam, ïa ka ban pyndep hok ïa la ka kam. Tangba tang kawei ruh nga tip ka long ba haba u paidbah u ai ka jingkyrshan ha ki jingduwai, U Blei un ym ïehnoh ïa nga ba nga ngeit skhem, ngan ïeng skhem kumba la kular ha ki por election. Ba lada u paidbah u ai ka jingkyrshan, nga don tang kane kawei ba ngan ong, ba kata ka long ba ngan shakri hok, ngan pyndep hok ïa la ka kamram bad ba ngan ym shet kylla ïa ka ri bad ka jaitbynriew lane kane ka party kaba nga la don bynta ha kaban sdang ïa ka ryngkat bad une u riew rangbah i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Dei na kata ka daw nga ong ïa phi, kynmaw ïa nga ki jingduwai. Ba haba nga don ha Delhi, kumba nga ju ong, ngam ju long marwei. Nga tip uta uba nga shaniah u don ha khmat jong nga ban ïalam, bad u paidbah uba kyrshan ïa nga u long ka bor na ka bynta jong nga. Ha kaba haba nga ïeng hangto nga ïa kynmaw ïa phi ki long ki kynrad bad ka pynshlur ka ai mynsiem ïa nga ba nga ïeng kumto, ba ngan kren kumto. Dei namar jong phi, namar nga sngewthuh ba ka shuki, lada ngam sngewthuh ïa ka kamram haba nga don ha ka shuki, kam don jingmut ei ei ruh em. Ïa kata ka dei ka mat kaba nyngkong. Ka mat kaba ar pat de ka dei ka jingkylli, balei ba kane ka party U Prah ka mih? Balei ka party U Prah ka mih? Ngan ong ïa phi, paidbah, lyngkot ba ngin sngewthuh. Ngi la ïaid 53 tylli ki snem mynta. Hynrei shuwa ba ka Voice of the People Party kan mih, shuwa ba ka party ka jong U Prah kan mih, kaba mut shuwa ba ka jylla jong ngi ruh kan rakhe ïa kata ka jingdap 50 tylli ki snem. Ngim dei ban klet ko ki paidbah ba ngi la jied kawei ka party hadien kawei pat, kiwei ki shakri hadien kiwei pat, kiba ngi la pynshong ïa ki ha ki shuki, la ka long MP, la ka long MLA, la ka long MDC. Bad nga ong ka dei, lada kita ki shakri, namar ha ngi nga sngewthuh ba ha ka synshar paidbah hi, u paidbah u dei u kynrad. Bad kita kiba la shim ïa ka rai ban wan sha u paidbah, ban ong, paidbah, nga kwah ba ngan shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka mut lada u paidbah u ibit, u jied kein ïa kita ki shakri. Bad haba la jied ïa kita ki shakri, kumba ong, kamram jong ki shakri ka long tang ban pyndep hok. Ha ko ki paidbah ba ïeit, lada kita ki shakri kiba ngi la jied lyngba ki snem baroh ba la leit noh, ngan ong ïa phi, lada ki la pyndep hok ïa la ka jong ka kamram, lada ki la sngewthuh kaei ka kamram ka jong ki kum ki shakri na ka bynta ka jaitbynriew, kum kita ki nongïalam ïa ka jaitbynriew, kum kita kiba don ïa kata ka jingkitkhlieh, kum kita kiba don ka jingsngewthuh, ka jingshemphang, kum kita kiba don ka jingijngai shano ban ïalam, da kano ka lynti, da kano ka rukom ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew ba kan kiew na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan. Nga ong, lada ki la pyndep hok ïa la ka jong ka kamram, lada ki la sngewthuh ïa la ka kamram bad ïa ka dor jong kata ka shuki bad ïa ka bor ka jong ka ruh, ngan ong ïa phi ko ki paidbah, ka party ka jong U Prah kan mih pyrthei. Nga da lei lei ruh em, ngan ym mih pyrthei. Namar ka kam ka jong nga ka long tang kum u nonghikai. Hangtei skul Bah NEHU nga la pynleit ka por 27 tylli ki snem kum u nonghikai bad tang kum u shakri barit jong U Trai. Balei ngan leit sha kane ka kam? Kata ka kam ka la biang ïa nga. O nga hun, nga kmen ba ngan shakri ïa ki khun samla hangtei Bah NEHU bad ba ngan shakri ïa U Kynrad uba nga ïeit bad ïa ki mynsiem kiba kordor. Ka la biang palat ïa nga kata. Hynrei haba ngi ïohi na ki jong ki khmat bad ïohsngew na ki jong ki shkor ïa ka jinglong ka jingman jong ka synshar ka khadar ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, kumba ong, kaba ngim lah ban ïaid lait na ka, ngim lah ban kiar na ka, la phi isih, phi ijri, phi la thait na ka, ka long shi bynta jong ka jingim jong phi jong nga. Dei namar kata ka daw nga ju ong, nga ainguh ïa U Blei ïa phi ba U Blei u tyngkai ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi ïa une u nongïalam uba radbah jong ka ri bad ka jaitbynriew, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Kiwei ki ar ki lah ban kynthoh ïa i katba ki kynthoh. Hynrei hato don mo kum une u rangbah? Ïathuh ïa nga paidbah, dang don mo, ngi ïohi mo kum une u rangbah uba la aiti shisha ïa lade met bad mynsiem, naduh ba i long tang kum nongïalam ka seng bhalang, bad hadien por ba i rung sha kane ka kam saiñ hima sima ban long u nongïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hato ka la don kawei ka sien ba in ïeh ïa ka jaitbynriew? La don kano kano ka step ba in ran dien? Em, nga te ngam pat ju ïohi. Hynrei kaei kaba nga ïohi ha une u rangbah uba nga ithuh la slem, nga ïohi ha une u rangbah uba ïeit shisha na ka jong ka jait ka kynja, u rangbah uba aiti lut shisha ïa lade na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga da sngew ban ainguh shisha ïa U Blei ba dei une u rangbah uba la ïakhot, uba la ïawer ïa nga. Hooid, ha ki snem kiba kham mynshuwa, 2010, ha ka por ba i kren shaphang ka jingdonkam ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid, kata kaba i ong ka clean politics. Hynrei ha kaba kum katu ka por, 2010, nga ong ïa Bah Ardent, Bah Ardent, phi ïaid ïa katu ka lynti kum u nongïalam bad kum uta ma uta u shakri jong ka ri bad ka jaitbynriew. Nga kum u shakri ïa kine ki samla bad kum u shakri jong U Trai, nga ruh ngan leh ïa kane ka lynti Tang ba hangno hangno ba ki don, to ngin ïa pyndep hok ïa la ka jong ka kamram. E kumta ki ïaid ki sngi ki por. Bad dei ha ka por ba ka jong nga ka jong ngi pat, ha ka jingpynkhreh ban rakhe ïa kata ka jingdap 50 tylli ki snem, ban leh kmen ba ngi la poi, ngi la kot 50 tylli ki snem. Dei haba kum kata ka por kein ba ngi i ba kita ki shakri ki jong i Blei kim shym la shakri hok, kim shym la pyndep hok ïa la ka jong ka kamram ban myntoi ki kynrad. Ki kynrad ki ud ki lynñiar. Ka ri bad ka jaitbynriew ka jylla baroh kawei ka don sha ki bynta kiba shatrai to. Ym dei ba ong ma ngi mo. Hynrei dei ki tnat treikam bapher bapher jong ka sorkar India kaba pynmih ïa kita ki khana samari shaphang ka dur ka dar, ka jinglong jingman, ka jingkiew ka jinghiar jong ki jylla kiba don ha ka ri India baroh kawei. Bad namar ba ngi dei kata ka jylla kaba rit, la buh ïa ngi kata ka thok jong ki 10 tylli ki jylla kiba rit ha ka ri India. Bad kaba sngewsih ka long, kaba sngewlehraiñ ka long ba ngi don sha ki bynta kiba shatrai duh. La ngi ong ïa ka pule puthi, ngi don shatrai. La ngi ong ïa ka koit ka khiah, shatrai. La ngi kren shaphang ki kam pynroi, ngi don shatrai. La ka long ha kaba ïadei bad ka rep ka riang, ngi don shatrai. La ka long ka jingshngaiñ jong ha ka, mo, ha ka imlang ka sahlang ruh, kata ruh ngi don shatrai. Ha ka liang ka ïoh ka kot ngi don shatrai. Kat shaba ngi phai ka synshar khadar ruh, ki khana samari ki ong ngi dei ka jylla kaba don shatrai duh. Ba kawei na ki daw ba ka long ba ngi la ïaid naduh ba ngi sdang jong ka jingïaid lynti kum kata ka jylla kaba thymmai. Ha ka 21 tarik u bnai ba nyngkong 1972, ngi la ïaid ïa ka lynti kaba ngim tip shano ban poi. Ngi ïaid ïa kata ka lynti khlem tip shano ngin leit, shano ngin poi. Dei na kata ka daw ong u Syiem Solomon, ka ri bad ka jaitbynriew ka bym don ka jingïeit kan sa shu jah bnai. Kam synshar khadar ka dei ka kam kaba kyntang, ka dei ka kam kaba la sngewdei da U Blei, ko ki paidbah, ngin sngewthuh. Naduh ba sdang ka pyrthei kynmaw, U Blei um shym la aiti ki mrad ha kiwei pat ki jingthaw ïa ka ban synshar. U la pynkup ha u briew ïa ka ban synshar halor ki para briew bad halor kiwei kiwei ki jingpynlong ki jong U Blei. Kata ka dei kaba ngi shem na ka jingshisha jong ka ktien. Bad ngin shem ruh shuh shuh. Nga ju kren ïa kane, ym dei ba nga ïalap niam ho. Ïoh don napdeng jong phi ba ong, oh, utu u Doctor Ricky, utu u MP u ïalap niam, em. Ngi shu wanrah beit ïa tang ïa kata ka jingshisha, ïa kata ka nongrim Blei kaba U Blei u la buh beit buh ryntih bad kaba dang ïaineh haduh mynta. Ha ka por ba ki khun Israel, nga ju ong, ha shuwa ba kin poi sha kata ka ri jong ka jingkular, U Blei u la dep ban buh ïa kita ki kyndon. Kaei ka kamram jong u nongsynshar? Kaei ka kamram jong ki nongsynshar? Kamram jong ki nongsynshar kaba U Blei u ong lyngba u Moses ha kata ka kitab Deuteronomy, ha ka lynnong kaba 16, ka dkhot 19 bad 20. Ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 16 bad 19, 20 dkhot. Hangto u kren shai, ngan shu kren lyngkot, kaba U Blei u ong ïa ki nongsynshar, kynmaw ynda la phi la poi sha kata ka ri la jong, ynda la pynkup ïa phi kata ka bor ban synshar, kaei kaba phi dei ban leh ka long, me wat bishar bymhok, lane me wat ñiew shiliang khmat, me wat bamsap, hynrei tang ïa ka hok, tang ïa ka hok men bud, men leh bad kumta men im. Kata ka dei ka nongrim Blei jong ka synshar ka khadar. Bad da shisha, ynda ki la poi ki khun Israel ha kata ka ri jong ka jingkular, kaei kaba jia? Oh, ki la peit ïa ki ri ba don sawdong. Ïa ki khun Israel ki ong, A Blei, ngi kwah noh te da u syiem la jong. Ngim hun tang hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ki nongbishar. Bad U Blei u la jubab ïa ka jingkyrpad jong ki. U Blei u la jied. U Blei u la pynsneh ïa u syiem Saul, u syiem ba nyngkong jong ka hima Israel, jong ka jaitbynriew Israel. Bad dei ha ka lor jong kane kaba ngi i kein, ba ngi i ba pleng ka synshar khadar kam dei ka kam kaba ngi lah ban kheiñ duh thala. Ka dei ka kam kaba kyntang, ka kam kaba don ha ka ïa ka jingkitkhlieh kaba khraw, ka kam kaba dei ban don ha ka ïa kata ka jingsngewthuh ba nga dei uban ïalam. Nga don ka jingkitkhlieh, nga dei ban don ïa kata ka bor shemphang, ka bor ban sngewthuh, ka bor ïa kaba nga dei ban don kumno ba ngan leh ei ei na ka bynta u paid babun. Kata ka dei ka jingsngewthuh jong ka party ka jong u Prah. Te kumta nga ong, balei pat kine ki nongrep, mo, kiba long kita ki nongbasa, ka ïew nongrep kam ju ïap lano lano. Ka ïew kali lehse ka nang ka lah ban duh ban dam mynshuwa ba katu ka, mo, ka ïew kali ba die Ambassador, Ambassador la kut, ka ïew Jeep la kut, ka ïew Fiat la kut, hynrei ka ïew bam kam ju kut lano lano. Namar naduh ba dang mar ïa, mo, khyllung. Lehse i ba dang khyllung i donkam ïa ka bam. Ka bam kaba ka kmie ka bam ka jingbam batei, khnang ba kan pynmih ïa ka, mo, ïa ka dud kaban tei pat i khun. Donkam ïa ka bam. Ki mrad ruh ki donkam ïa ka bam. Ki syiar, ki blang, ki masi. Nangno ki im? Lada ym dei na ki nongrep. Hynrei sngewlyngngoh pat ba ki nongrep pat ki ud ki lynñiar. Ki nongrep ha ka ri ka jong ngi lei lei ki dei kiba i sangsot, kiba shah khñiot, shah lehbeiñ, shah ñianbeiñ, shah shim kabu na kawei ka por sha kawei ka por. Paidbah ba ïeit, te kine ki daw ba kiba ka Voice of the People Party u Prah u mih. Lada ka synshar khadar mano ïa phi, ka long kaba don te ka jingkitkhlieh, kaba la synshar da ka nongrim Blei, khlem ka jingleh shiliang khmat, khlem ka jingleh donbor, bad tang ïa ka hok tang ka hok, ka VPP kan ym mih. Te dei na kata ka daw ngam banse ha kane ka por ban pynshai sha phi ki paidbah balei ba ka VPP ka mih. To tip ïa kane, ngi mih dei namar ba ngim kwah shuh ba ngin shu shah ïalam matlah. Ngim kwah shuh ba ka synshar khadar kan dei da ka synshar khadar jong ka jingleh thok, ka synshar khadar kaba shu pynbeit na kawei ka snem sha kawei ka snem, bad kaba klet pat ïa ngi hadien jong ka election. Em, ngim kwah shuh ba ngin i kum kata. Ba kane ka District Council kaba la mih namar kato ka kyrnit kaba hynriew. Lada kam don ka kyrnit kaba hynriew, ka District Council, ngan ong ïa phi, kan ym mih pyrthei. Bad ka District Council ka mih kum kata ka bor kaban ïada ïa phi bad ïa nga ki rit paid. Kwah ban pynkynmaw ïa phi ko ki paidbah ba hadien ba ka ri Bilat ka la ai ïa kata ka jinglaitluid ïa ka ri India, wat klet ïa kane kawei ka jingshisha. Ma ngi kiba shong ba sah ha kine ki ri lum, ngim shym la don bynta bad kata ka ri India. Hynrei da ki syiem bad ki nongsynshar jong ngi, jong ki 25 tylli ki hima, kiba la shim ïa ka rai ban pynïasnoh bad ka ri India, da kaba ki sei ïa kata ka Instrument of Accession kaba ki ong. Bad u syiem jong ka hima Nongstoiñ u dei u syiem uba khadduh uba la sei. Bad hadien kata ngi la ïarung kein ban pynïasnoh ïalade bad ka ri India. Nga dang wan mynshisngi shatei shapoh Rambrai Jyrngam, ki jaka ki jong ngi la duh. Sha Ri Bhoi la duh, Jaintia Hills la duh, leit shabar hangtei. Nga ong mynkane por ba nga leit ban napoh Ranikor ban rung sha kawei ka shnong, hap ban ïaid lyngba ka surok kaba la hap mynta sha Bangladesh. Surok dei ba tei ka sorkar India, tangba mynta ka la hap sha Bangladesh. Paidbah, ngi la duh ïa ki khyndew ki jong ngi. Nangta ka khaïi pateng, kumba la ong da une u, mo, u kyrtong jong ngi, kaba dei ka khaïi pateng, namar kata ruh ka dei ha ka kti jong ka dei ka District Council. Ka lum ka wah, ki khlaw ki btap, ki tyllong um, bun kine ki dei kiba don ha kata ka kyrnit kaba hynriew ban ïathuh ba phi ki paid riewlum, phi, mo, ma ngi paid Khasi ba ïar, ngi don ïa kane ka hok ka jong ngi. Ka District Council ka dei kaban ïeng ban ïada ïa kita, kata ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba katkum ka nongrim Blei, kaba tang ïa ka hok bad tang ïa ka hok. Kaba ngi donkam. Ngi ïeit pat ïa phi namar ngim don ka rupa ka ksiar ban ai ïa phi. Ngim don kata ka bor ban ong em bud ïa ngi, lada phim bud ïa ngi te ngin pynduh lut ïa ka hok ka jong phi, em. Kum u shakri te ngin shakri hok. Nga ong ïa phi, haba nga long MP mynta, ïa kata ka MP scheme, ngam kylli phi dei ne em ba kyrshan ïa u Prah, em. Nga peit, nga i ki skul ba i sangsot, ynda slap la ïoh shuti, ynda beh lyer ruh ma shah rong ki kot ki sla, namar ym don tang ka thnu, jingker la kham palat ban ïa ki sem sniang sem masi jong ngi, sem syiar jong ngi. Bad ngam shym kylli, nga ai kine ki skim namar nga sngewthuh ka long kaba donkam. Namar haba nga long u shakri, kamram ka jong nga, ngam kylli shuh phi dei nangno, na kano ka seng, na kano kano, em. Nga peit haba ki kynrad ki jong nga, kam pher la phi la kyrshan phim kyrshan, hynrei kum u nongïalam pat ruh, ka kamram jong nga ka long ban ïalam ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew sha ka lawei kaba phyrnai. Ba kata ka dei ka Voice of the People Party. Te shuwa ba ngan shong, to paidbah ba ïeit, nga kwah ban ïathuh ïa phi iwei i jingïathuhkhana mo. Mo, sa sngap mo. I jingïathuhkhana, i Bah Ban Pyrkhat i la ïathuh iwei i jingïathuhkhana. Ruh don iwei i jingïathuhkhana. Kum nonghikai ym banse hi ban pynshai ban sngewthuh. La don uwei uta u pukir. Bad uta u pukir phi, u don ïa kata ka sap, o kaba kyrpang, kaba U Blei u la ai ha u. Bad uta u pukir la wan sha kata ka shnong. Bad kata ka shnong, ynda kita ki briew ki la wan, don ki samla ki ong, to ngin ïa test ïa uta u pukir ïa kata ka sap shisha kaba U Blei u ai ha u. Bad ha kata ka lynti ban poi sha kata ka jaka ba shop ba don uta u pukir, ki kem ïa kawei ka thap balieh na khlaw. Bad ynda ki la kem kata ka thap balieh na khlaw, ki la wan sha uta u pukir. Ban ong, khublei shibun pukir, phi wan sha shnong jong ngi. Te la bna shaphang jong phi ko pukir. Ba ngi kwah ba phin ïathuh kein ïa ngi ha kane ka por. Don aïu ka kti jong ngi, ka kti jong ki shadien ki buh. Don aïu ka kti jong ngi. Bad uta u pukir u ong, samla, ha ka kti jong phi don thap balieh. La lyngngoh kita ki samla. Haba katu ka thap balieh ba ngi kem ha khlaw don tang mihngi arngut ba ïa kem. Mo. Te bad ki ong ïa uta u pukir, ka dei pukir. Te nangta ki ong, to ngin ïa test ïa u pukir sa kawei ka test. Bad kata ka test kaba ar kaba kham eh shisha. Ong kita ki samla ïa uta u pukir, ïathuh ha ngi ko pukir, kane ka thap balieh ka dei kaba im ne kaba ïap? Bad uta u pukir hadien ba u sngap shipor, u jubab ïa ki samla kumne. Ong, ko samla, lada nga ong ba katu ka thap balieh ka dei kaba im, phin leh kumno? Phin shim ïa ki shympiah kti jong phi, phin kjat ïa katu ka thap balieh. Bad phin ong, ko pukir, ka thap balieh te ka dei kaba ïap. Te nangta lada nga ong pat ba ka dei kaba ïap, phin ong, ko pukir, ka dei ka thap balieh. Peit kumne ka la her. La fail em uta u pukir? Te uta u pukir u ong, peit ko samla, ka jingim bad jingïap jong katu ka thap balieh dei ha katu ka shympriah kti jong phi. Ha ka kti ka jong phi ko ki paidbah. Ka jingim bad jingïap jong ka thap balieh ka dei ka kti ka jong phi. Jingim bad jingïap ko ki paidbah ba ïeit jong ka lawei, ki khun ki kti jong phi jong nga, baroh shong ha nga bad phi. 21 tarik, hangto kyndong kum ba ki la leh ka MLA, kum ha ka MP election, kynmaw, ka riti synshar jong ka ri India ka la ai ïa phi ka bor kaba khraw, kaba kordor haduh katta katta. Ym don spah, ym don hajar, ym don lak, ym don klur kaba lah ban pynshong dor ïa ka dor jong ka shi vote ka jong phi. Namar ka dei ka dor bad ka bor kaban rai ïa kaban pynim ban pynïap. Bad kane ka dei ka kynti kaba biang tam. Ba nga khot nga ïawer ïa phi ba ngin ïa mih paidbah ïa kaban pynim pynbha pynkylla dur ïa katei ka District Council ka jong ngi. Ban pynim pynbha ïa katei ka District Council ka jong ngi da kata ka nongrim Blei jong ka synshar khadar kaba hok bad kaba shisha. Namar dei tang ka hok bad ka jingshisha kaba lah ban rah sa shisien pat ïa kata ka state jong ka District Council kaban ïada ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi, kaban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, kaban ïada ïa kiei kiei kiba kordor, kiba U Blei u la tyngkai ha kane ka ri ka jong ngi. Ym dei eh tang na ka bynta jong ngi mynta, hynrei kumjuh ruh na ka bynta ka lashai ka lashisngi jong ki khun ki kti ki jong phi jong nga. Baroh ka shong ha phi, ngi ïeit ha phi ko ki paidbah. Ba ngi kyrmen skhem kumba long sha kiwei kiwei ki jaka. La ka party ka pynlong jingïalang mynstep ne mynsngi ne janmiet, u paidbah da kawei ka sur u ong, long katba long, jia katba jia, ngi ngim long shuh kiba dang shah pynbieit. Ngim bieit shuh, ngi la sngewthuh, ngi la ïohi haduh katne ka jingkordit ïa ngi. Ngi ngin pynskhem, ngin pynthikna ba ka lawei ka lashisngi jong ki khun ki kti ki jong ngi kan ym long shuh kumba long ma ngi ma phi. Bad dei namar kata ka daw ki ong, ngi te long katba long, jia katba jia. Haba khot ka VPP, haba kan kut pat jong ka jingïalang, ngi ong to ïa ïeng, ngin ïa wan shakhmat, wut wut u ïa mih ban ïa wan shakhmat bad ban leh aïu, ban ïa pyrta ïa ka shap ka jong u Prah. Te nga ngeit ha kane ka por ruh nga khot kumta.